Shibanta ban ai jing hikai ka bakar pang ye kinong shnong ka jela khamtam ki baha phapo ka jing pet jing khmi joka KHADC haba kabayade kumno ban penne pensa ye ki khlau ki batam nagalyang ka executive member joka KHADC hapo ka jigalam jong CEM uba panyat sing CEM manta ka sngi ka arku nyau tari gurisau kalum kerpang ye ka jingalang rengkat bat ki he sarkar jong ka jela ki bakun thop u Dr. S Ashutosh ubade u IFS bat retired director bat co-chairman state of excellence Bar Ushri Gunaka, DB IFS Executive Director NBDA, Barka Dr. Lavinai Andakar, Ibade Technical Specialist, Bat Center, Jonka Excellence, Rengkat Kakenhon, Jonka IORA, ACORN, Netherlands, Kabade Kakenhon, Wat Benya Hapo, Kari India. Habakaran sigilat pathai khubor nagalyang jong CEM juga council ulong ba kajing khot katei ka meeting kalong shibanta ban ajing hikai ya kishnong kumnu bakin sumar ya kamaryang habayade berki khlau ki betam bar khamtam habayade bar kajing thong ki ding khnang ban penne pansa ya kajing reben jong ki khlau kumnu ban yadi ya thiet na kajing mentoi jongka khlau ko betam ka bami na to yung carbon credit payment for finance for carbon credit ia kan ni kibopun ha ki company na syabari ki kwa bantian te kasyong hangi menta kumno ban wanra sandur ha ki committee ban wanra ki ai ki kendon ki bobia khnang ba let's say for India impat yo slow like no kanika IRA kanika IORA kanika sedang ni kumini initiative henry bathiet pat ya kanika carbon credit debe na syabari India Demi ni hab bersutu habat kanika IRA apa Delhi but kumno ba kanika jing mentoi ka bangi ni preserve ni forest ni penek pensa ka khlau betap ni lingba kini ki aka ni laban di syaki niki kecucum blawan met cover entas ni naduk na khat BBJ ba nika meeting kelum ta te nakalian ka executive committee kuat ban ya tu bermentar resmi ke akunyo terik ni risau ilayo ban khot ya ke meeting ke bakerpang hakabai ke forest department juga KHDC ya kani ke meeting lawan ban mikmat dau Dr. S Ashutosh di IFS retired PCCF government jong Meghalaya Bat mentaru udang bat kumu director bat co-chairman Johor Center of Excellence Government of India or Government of Meghalaya. Nangta u Shri Gunanka DB BIFS Uderu Executive Director Johor Meghalaya Basin Development Authority MBDA Uderu Joint Secretary Johor Planning Government of Meghalaya. Ringkat di Dr. Lavinia M. Dakhar, the Technical Specialist, Center of Excellence. But nakaliang ki official jongka state government kilabun ma kidon kumba nyo pramut hapok kajingalam jong kini ki bang lapan pa teng. Te kani ka meeting ila khadru yaki nong mi khmat representative naka IORA ketika we nak kenhun apa badan apa nang ba Delhi keba pet bakmi bat kabala shimti shibun tiliki project nang ta kumno ban wanra kaji hikai keba kerpang yaki brio hapo ri India bat ka project keba kila le la daki potuli mendai shutang po imal ajan shispa san potuli kumno ban aji kai ki brio ban preserve lene ban penek pensa ki khlau betap kumno ban hikai ban thung ding kumno hikai ban rap ru wat ikinong rap ki ding so kiwe ki bala si kala ban long ka jingker khu hakaba penmi yakal air ka bakhoi na kini ki jingthum but tang kata kani ka kenhon kale research ru ba kumno ban la ban wanra ya kajing mentoi kajing yo nong yakini ki nong rap haduk ki riushimet ni ki kenhon ki baper ki badan yakini ki jakarap ki badan yaki jaka khlau kini ki private plantation ni ki we bakin ai jing mentoi yaki lingba kanika project te kanika project ki khot
ka agroforestry carbon finance project. But lawan mi khmat ru dai we representative badai ya kari India, i badai na po Netherlands, i badai na kani ka akon. Ka akon kalong kung ka institution ka ba pet ban finance, baru ban penyat yo ya kini ki ya ke carbon credit ke bangyong dan ni kuman shu pentip EP nak initiative jong chief minister Meghalaya ru la persyang banwara kini ka PES system apo Meghalaya kata ka payment for ecosystem mod kinunu ki brio shimat kinunu ki shnong kinunu ki raj kinunu ki hima ne kinunu ki cloud ki kur ki badan cloud ki badan ya ka plantation forest plantation mut lada ki don kumbashi hektar kat kum ngabatai kat kum gajing a jong state government ling bakan ni PES system ki ai prahajar shi hektar te menta kasni kaji kendu jungi kalong ba kamlong kerpang kalong ba nak ka forest department jong ka KHDC kan shim ke initiative menta banyak syakmat ini ka kam ini ka project ka bangi khot ka agroforestry carbon finance project but ia kan ni ka project ni la form da ka we committee special committee habat committee kala menjur ia kan ni ka rules ka jongi but mentangi abstang governor ban yo asen te kala dan hapo yeng jonglat nam ta ban asen habai dei pat pakani ka project ka bangi kran chipang ka khlau ka betam ki jaka rap bat ki nam ta ki nong rap ka jimentoy ki kalong ba lingba ka jingdon jungi ka council ngidon lai benta ki rukom terekam sinsha khadar tan rai ngidon ka wei de ka sinsha district council ka baan ngidon ka sinsha CM leni sinsha ilaka ka balai ngidon ka ni ka sinsha shno te kadon ru ka sinsha rai but haman kini ki kerdan jo ki ka rukom terekam ka jongi hakat kum ka riti sinsha terekam jong lokshwa ngidon ka district council ngidon ki plantation jong ka district council forest plantation kini ki forest plantation ngidon khat artali umduna ya ka 1000 hektar kini ka jaka ka jing he but na kini ki khat artali ki forest plantation ka council malum malangi yo jingken da kum no nyopo na ka shispa ki de ki forest cover ki bangi ok kamut ka debe bala dan dia lai 4% let's say bom dan dia let's say don ki jakaru ki plantation ki ba dan dia tang shipo 4% henry ngi kam ken ba kumta ngi ken kulum lang bor khoi khat atli kamut nyopo na shispa ka dan dia average te la dingi pai sa ki hima ki ilaka ngi don sampu sautli ki hima ki it ki ilaka hakini ki it ki hima ki ilaka don bet akum no kawe ka klau kentang ka bingong lanika kanika lau kentang ka bingong haka jing syam ka jongi kat kum ka riti dustur ka baki long shwa ki la bu nam ta ka jing mentoi jong kitu ki brio hapo ka hima te kini ki lau kentang la dangi syam kawe hakawe ka hima ni la don lupa san sautuli tingi pai sai karat ru kadon be hiki klau jong karat lau kentang jong kira ni pai sai ki shnong ru haka rikhasi kini kisan district ka jingpet jong ki HDC kini kisan pusau teli hima mduna ya ka 1000 teli ki shnong idon 1000 teli ki shnong idon te namar ta kadau na so ban ong ba lingba ka jingetrei langga jongi ba state government khamtam haka jingelam jong ka HDC menta nam ta kanika agroforestry carbon finance project yang so ba kanong ka bajong namar ba kala don lupa ka system belum in place hangi ka shulong stang bingin stang pi ngadang keren mene kitu ki mem ki bawan na apo Meghalaya dengi kain ya ka jing penjat mariang penjulor ya ka sun beneng kio ka pollution la bandong kadai na kadaw yu dai kum kine ka jing ailat ban thang na te nakaliang juni council ru ni perking bat ni persya bai kani bat ni penstom ru ki brio ki bangilap baki thanga namar pi ha bathang ranga
mungkin ru dia bakat no barit no bahaya thang bana te bakani ka penduk hai ka mariang ka penduk ka khendo ka penduk ka penjut ya ka sunbening ka khoi ke jungi ka ba sibun ki jingpang ila ban yo jingpang kulong senam kini kita ha nak kini ki jingjabo jong ka mariang teng hang ni ri hasingi pakai deng mas than kamdei ru na covid let's say hakiwi ki jela ki nongba ki bala khamhe kum ka Delhi menta la sedang ka pollution dale hab deng mas nomor ba tedam pala te tingi i baka jing thangra ka de ka we na ka daw ka ba pen sniu hai ka mariang te na ka leng ka ki HDC menta la don lang ki officer jong forest ila ai da bating ba kumnung no ki forest plantation jong ki rushimet na jong no ban wan pan permission nangi ban thangra ngin ju ai kam ju don ko ta permission ban thangra te ba ya kani ka project ka jungi ngin sahikai ru ikibri kumno bakin la ban im dalade pi pindapet ya kawas kasils kumba shua ban khang deng house nam khandai spa khandai punrio shua ban mi ka supreme court order ban khang deng ki bon ba ki ba im na ka deng ba kim ju thangra ondala khang deng menta bon ba thangra te ling ba kani project ngin target ken ban aji hikai kibri pila ban im na ka mariam ngiru ngi haban perkhat ya ka mariam kamut hangni ngi don kam ya ka balance ubriu khun ban riu ko pathai don kam ya ka mariam ru ka don kam ngi ban ya rap makelya te ka livelihood ru de ka wei ka yo ka kot lingba kani ka project barok ka kan thuk lan ni te ondangi la dep le sin shong da kani committee tingin sa pen shai ba ke jingmin toy ba lingba kani project la ban ai shik ba te commence kam ba ngin la ban penrei kam kan kamat but yakni committee in clear and head the EEM in charge for us kumi chairperson umur ikom Magdalene Maulong but undan CFO nakalian council chief forest officer undan deputy CFO but kumjuru naka state government na po planning department mi kapat ni gunanka DB DYFS executive director Joko MBDA but kumjuru na kanika center of excellence don ki member ki ban mi khamat hakani committee kani ka committee kan shong perkhat na kawai ka posh kawai pat kumno ban wanra ya ka jing yemir jingmut ki jing don kam ki bana kalyang na kalyang jong kani committee ka lab let's say haba ya pule bah habide kani project anda ka committee kelalap kan wara hangi ka isi but kani ka isi kan yo ban shimle ka raiban ya chkma hakajing ya shom ting jongi mentan ngila ban ong ba in principle ni agree lane ni long positive ya kani ka initiative ya kanong rim jong ka jing thmu jong ni ka project ni long shispa na hispa ban kershan ban ya chkma Henry namar baki dan pak ki babon ki mat ki ba kongsan ki bangi hab ban ya theria tai namar ta kadam ngi hab dan shwa da kani committee te namang isu thu ba ka district council katkum ka bor bla ai lingba ka 6 schedule ka dei ka bapet ya ka kdo ka siap apo reasi jungi po mekhalia nang ta ngila yo ai ka land act ke jong la jong al hajar apo but so kemenru bangila frame ya ka rules mas nuan kan ka executive committee batumai ngila de frame ya ki rules jong ka land act but hakani ka land rules la don paro ki jing kha bakumnu ki breu kin wan register ba ngi kin yo ya ki tiki duler ki ba scam ben pen shisha ka jing long try ka jong ki ya ka khndo ka siap la da ka long kan khatre la ka long ka hali la ka long ka jaka shimet khndo shimet ka da ka jaka nong kinti le kano dan namar ta kadaw na kalyang ga jongi ngiso ba kani ka rules kani rap ha shibun ki no shoshno but ni ngim don kam ain de ka batho ban ong wat pom dien haki klau kuntan kibrio jongi hi la long ain haka do not jongki jing mot khat jongki bakim de ban kata tang wat we uding red ru ban pom lane ban pendu
te namar ta kadau ka khamsuk bhai ni bantrei hagadis council namar ba ngila dan ni pa system long in place ka ba ulong shwa lai kai nu por memberin tingi commitment ti ba kani project kan long ka ba job bat kan wara cimutoi babun bha khamtam ki brio ba ej mariang ba iki nongrap ru jungi bakin suthu ya ka dor jong ka mariang mental ada ladang kamdan kanu no jing mentoi de tang tang i khen be ka bom long kam ha ngilek ka bomon henry mentang i kwa ban pen i apa ba iki nongrap ki reshimet ki badan ki jaka ki bahe ki badan ki cloud ki bahe ki jakara bahe ba ling ba ka tu jing dan jong ki gitu ki jaka kalong ka jing mentoi kamut ngin wan ra ban ai funding nam ta kiniki ban ai jing ra na kam ta kiniki nongrap ki jungi haduk ki reshimet ki jungi bat ya kata nga nampak la ban ong mentakap no ba ai lap ba kani ka komiti ki bangila form tasngi kan yo ban pulie thek pathek ben pa ben ye ki jenet ki jenat ki badan hapok kani ka project khnang bangin suthu ba hadian ni pi andangila dep rai bangin ka isi ngin ong kini ki deki jing thu jungi bangin petrekam te hangta kan long ka jimutoi bat nga so ba yamentah kini meeting kalong be kadang David ka meeting ka bangkong te kadang buon ki ikai bangin ang ipen be henry ka jing thu joni meeting pa ka ngaso ba ka de ka ba bahatam bangin chim ya karai ban yan chikma